Atau penrai kok sendan nek sak setengah sien. Salong gontang itu skeleton. Okay, so you must know how to do dieting. Eat nicely but you do exercise. Then kajing bam like ka. Sakawai kajing kabar wanra kada kajing bam like ka. Dia kaya ka papenloy kada kajing bam like ka. Haka medjo ubriu nado ibarit hadu bahe kidan la kajong ke proses haka bagi deban nang he kamen. So but ublay you la ai haka med ha uchen ram ba kan thei ba ka taru hi baki dei haka no ka ta baki deban yo khun ban armet. Hende ka tu ka kena kala armet no haka pol ba kapat dei ban armet. Ba kisieng ki syuru jong karu kidang red kimpat he kimpat long ban pediang itu long kadang red katu kasien ban nata kadau haba armet ka syong hae ka deban takti dia tai yo ini apa ta kasien tai kane kadai ko baong sa antini kadai harum jong sopen so kasien kane kadai area kadai haka jakat basyong i kuan kaplak kuan kadon hang tu balada lada iklung kane kadai kasien yo em nang ni na side kine okay di plak kuan i don hang ni but ini de denti ban ka kuan no dia hadada kena kebampat dei karta ban yo kuan kane kajaka baki kane kasien nang niru kadang red impat yo kanum pat kalenti kha kadang red nanta kadau kabun baki kelung ki kena kan thai bala armet kena ki jenjar bhaba yo khun lalaki don bok te ki lai kin don ki don baki kena ki bahe brio kum kitu ban ki lak kham bat ada dei pak kitu ki barit brio kamot jenjar bha nanta kadau kane kadan thika nang ne karet na magini kisien ru kidang ret iklung jang idan nang ne gen tawa la ban mi sabab tie kata kadau kapenlong ida jing bam lai kha balada bam lai kha kan ja kum no la dam lai kha kinle ada ki ai ki kinle kum no la dam lai ban kha i khun puit nang ta Haban, first solution is put, second solution syutan, tan ke ai the machine, mangta tan the machine syaban tan pihak ban le amno ki haban hapo ka lada kila ya syaban tan itu kelung kidan da kinap so kadang nak nak kitiar haka paki hak kilong bahak ban siam dekat ka klik kulung prum sudah siapa hadian tu kiaban tan so dan kepada light saban tan pun tu kiaban bu dau vacuum dia haban tan bat haba kena kadang long tender bah kadang kelung bah ka met jongka kadang pelung, kadang red, kadang empat kong kadang ba. Habagi penrung yang tu ketiar sepo dan kamong na yang keno. Nama berian dang red dia. Ketiar orang kapor kamyok dah balik kiyok kisai jom itu di bala rang ba. Teki persiapan penrung haka tu ka proses baki penrung kikum kitu kitiar kikum ot ya katuka lakhun. Bad habaka ot kan sami dan kepada kimi dah katu terbiang dan hadian ada perum dah tu ketiar lamut persai rumla hadian la among la tesna last option ada mi tan so tu vacuum machine kibu ya tu balong tu kibu hang tu jakal lenti khang kemit kipitan so tu ndau tu rumla last C7 option right good nada kaslam kaput lai ala bai long i la ayam hapo ka ko jong ka kami
Nata kadau perkat bah. Ngau. Balada hapon waktu ke proses bagi dang le am tu kan sawan saka jing tes nam. Haba duna ka cubu ka kemi le ka bala duna senam lupa ja kam no. La duna senam tan mental la tes saka senam syu dala duna senam. Lokom no. Lai ju yas no nem ki pri bayap par ar bakhakun. Bon ki dau de nak dau ba ka kemi ka tes senam palan. Bahabam don senam syu okamen ubri bayap don senam men. Dan ka ai tang ka thì habala tes na ka kara bunda ka ka snama ka men ba kam don bor shu dan ka po ki yap lang ba ka kami ba di klum ka po nang tapan next ka jing pai tliu sang pu jing pai tliu na ma ngau hi pi men ne haba ki penrung itu kita sapua ban sei itu kelung ki ot gitu ki dia ka pelakun bat haba pi ot ya ka pelakun kadon gajing pai tliu ha ka pelakun bat kading gajing pai tliu kamtam kan manra ya ka yang teh kane ka pelakun kadai di pelakon hang ni bat kane kadai ka pelapan kana kane kadai ka pelak jung itu pelajung hang ni pelakon hang ni pelapan kana ni dia kadapai tliu kamun ya hang ni kane di ka pelakon bat hang ni kane kadai pelajung bat ladapor bakis tap ya ketiar ka tengku bat ka pai tliu nang ni haba pai tliu nang ni te jayu kan ka penci nang ni kan le che ai kan le che ka che ai seplak hun haka jaka bakan le na ka jaka bakan de ban le penci ka penci nang ni jaka ban le chene kan le de bar ko cha ni ka plak hun bakan jayu la de ka penci seplak hun Kung benci ka ka ay distilled water refine ada you ka ay ka waste water from the body jakria jamdai ka bar khoi ka kidneys ki filter ya ka met ya ka jakria bar khoi ka met ba ka le ka benci ba ki tu jakria bar khoi ki dona ka benci ki knang jing pang bar khoi ki dona ka tu Ba haba ka tu ka benci nang ni ka le ka ni ka pelakon jayu kan pengkut itu pelakon ke jayu pengkutnya penja clear na tak ka penja clear itu ka pelakon tu nang tapat ki sayo infection okay kan dia dengan ka jing pai clear na ka pelakon na ka pelajung siapa pelakon the next part ya ini kaniri ka pla pingkana batang niru lapay to da lapay nang niru kana arung hang tu pingkana ru ka waste matter from the body haba ka pingkana ru ka light nang ni jaka bakan lit pingkana kom bede ban le kadung jaka ni ka plakun bat hakata karukom kawan raru ya ka infection haka plakun teta de be la de le ba pay baro atli jayu das new bok na plakun ru na plajung ru pe na plapen khana ru pe ta ka hang no ka jaka lalang mentaban de ka plakun bat pen khana bat pen chi bat jung la don ha plakun ba ha bala don ha plakun kamun jayu jaka bakin le pen chi pen khana na ka jaka bakin de ban le kala ambi be na ka pla na ka lenti kha kamlet shu nak toy ban jaka banit pensi amlet shu nak jaka banit pen khana kila le nak lenti kha ba balet na lenti kha 24 hours shu let pen khana ben 24 hours shu let jung ben dalaja kum talong no bes semabang
perfume, nice perfume. So think nicely. Perkat bah. Shua ban le kanu ka kam ka ba pinsat ya ka jik long samla jong pi. Dai ban shu jam gloy sha ka utu pu khampat da dai ban jam. Ndai ki wan ra bon ki ne ki ai ki jing snew ha kamen bat ha ba wan ra ka jing snew ha kamen kan sa wan ra ru ka jing snew ha ka long ye long sem. Nanta ka daw bun sin ken mau bahai kini i consequence ki jing ma ki bawan hadin la dapat le banjam ya kanu kaput ko bam dei banjam. Nanta hadin ka tapat kan sawan ru ka jing hap khun balai namar ba empat day porte ka tu ka kami kena ka empat nang ban sumar bha first trimester snem hadolai snem she benai hadolai benai kide ban sngotu ba hapor ba armen ha kitu ki benai baning kong hadu benai balai phem dai ban treshi tong than dai ban pen khi than ya ka met ka phan nama kadang dai ka por ha ka ba kidang hap sumar bhai ti khulung ibadang don hapo ka plak khun Henry bun sien ki kena pilatip ki kena ki long gomno ki kwa ele kai ne bun sien kena jungi ru ang te yang style le basketball style le football te da ki kena ki pas ngo thu ya ka jing long armet jong kiru ki le ban mare le football le basketball le kick sakane le kiu ding le kiu yu bar khoi te jayu itu khulung hapo ka kpo la shu yap itu khulung tu khulung ro hapol asyki kum ka football jaka ban yo syong bha shu ka daw saja ka jik hap khun palada kam don ka telot ka mek ka pharu ki senjor ki thiet ki jaw ka ta ka rukom ru ki khut ki hap no na ka ta daw kena ka jing udon ketilang ya ka jing yap jong tu khulung na ta ka daw de ban sngo thu ba ke jing bun ban jam cho tu puat ban syong kha syong man pada phim song thu shule klumat kim pat dei por ban kha kidi ban kha ha dala da banai ka no khandai banai pura kidi ban kha hendrai ki kha no khlem pat dei por namar ko mangaloong ki bun ki le kai ki masti isani satai ki hap no ki khun cho ka por pa ki la kha no khlem pat dei kapor nata ka jing yap no ki khun ha ka kapor na ka jing bambiang ka jing sumar jing QBP jing duna vitamin na dong sa dong kini ki baru khoi ki causes kin sa penlong ru ya ka jing yap no je i khun ha po ka po jong ka kemi nang ta ka wan ru ka jing duna jing khia ha ba kha khem pat dei por wala da kha dei poru dan kapor giduna ka jingkhia namar ba ka kimbiang bha ki vitamin hapo ka met ka phat jong itu i khnlung then kawan ka jing anna jong no jong i khnlung jing anna kamot yu haba anna duna ki ai ki dukhot men ki duna ki dukhot men hai khnlung dan kapor balik ki duna kila ada blek bakla kitu samla kila lek bakla hadir nang topat ki tiang balik tu ayang asam ki lek chaki ai ki di daki dawai ki lek bandi dawai namar ki ong ban penyap la itu khun henrei basong kabasngau sipat lada itu ikun ikha kham yap kamut mi dakajik kha na namar bayu Papa pidi tu dawai ban penyap khun upen yap no katu kat ni ki dua pidi ban sumat khun pin isi itu klong lai no tu ki long yang long sem ki bala herta ki kala kwa khun bha han re kim yo khun la yo dong ko por pat da ki yo apa sep ni long ki yo khona lai dat ki dan at least ki dang pha sumar ki dang han re bun sin hati piyo ay kikun iba anna pidang kena karta pinum smotu pet hakata kurukam dan kapor ulok tu kena senrang ru sumari tu kelung kalok ru kamnang ban sumar kilong yang long sem ru manuga habat ket
Hapket me yet pa yet. Takadaw sumar bah. Taperkat bah. Ke banja hadin shop pinjam YouTube pot. Kajing kita apa iklung kalung kumno. Kumbakat kami ka dunas snal. Kum taru iklung indus dunas snal. Kumbakat kami ka dunai ke perkwat keyboard jong kamen. Kejuk hiru. Baru haba iklung inda ila apoy pa siya kapertay. Ke banjai i. Kawan sa kajing duk. Namar kim patnang berkamay. Baru arngut dang rit. Baru arngut dang kwa lekai. Kim pat tip kumluban kamay. Kawan kajing duk. Habalawan kajing duk. Kum juok biang itu kelung. Ru myok bandai school. Myok bandai school. Duna biang kajing start. Continue biang. Ayat biang ka circle kajuk. Namar. Tang na kajing lepak lah. Duna kajing duk. Duna kajing suma sukher. Kada ukun. Tuition rang sumari itu kena. Sa impat sa klam kepa. Kuan klam dan kepam tip kepa sya eru kami marai khap sumai ada kami katelon nang jenjar susu to kajing jong itu i kelung ban kajing sya le ben dan kapor dak pilih sekolah dan kapor kini pilih i haki movies ke gitu dan kapor kile ki buli ki ma namar bakim dan kepai hari dak har lekan kepa kamu tunjuk bandek bu sekolah ru hab dan kam kerteng kepa Hang ni hari jongi bantia lay re kon klam keparu ai bet kadang te itu ikon ru imtip shu okpa shano bat i sha i haban sha bun ke ai kijing sngo kijing ban ben na kiwe ki paralong na kiwe ki long yeng long sem ban haba itu kulong is iyo ikini kijing kuslai bar khoi school ila ban pulikot ba Mla ban pulikot nama bela yu bon ta kajing syak ban ben kajing syak khot kajing syak syo school room la ban le school bha bela jingbut room la shon bela jingbut bha ti ha school ru shu fail ada dotan tension haye wat mangiru takum ju hi la dang i bai mai pa jungi shu bon ta kajing buat kajing di buat kajing ya syo nama kita kena ki ya syo para kum tu ti hadin yu i tu ki khon ki i kmik pa wi ya syo te suk kamen siam kenum suk Takal yeng rumsuk, haskul rumsuk, te krekot lahi ban krekot, kenum la ban krekot. Nah takadau, kin bun sakajing sak kelas. Bat habala sak kelas, lanang du nong susu, lanang duk susu. Te kumta. Bun ki jing kta. Bat ki jing kta yu senrang pat. Kajing duna, kajing pulie, bat kajing bam yokam. Kumju yu senrang pat. Kakam duna yu senrang, kakam bu ni kentai hi, handa yu senrang ubal asim kia ya katu, yo syu ban puli ma uru, batru la re ban yo kam. Kikam ru dau yo kikam ru ma melu mala, bela seni setai. Handa ka i suka pat dai ya ki ban, dai bela. Nangta kata kadau, kate ka jing song kha khna, kakang la chi buon bha, bat kentai bat senrang. Haka jing im ka jing puli jing ki. Bat kejingkit ke baabat kejingkit ke bakia haka liang jongka yo kakot namar kim pala ban metrei kim pat smot hu ba hiru kum ban metrei ka bormet jongki ru kapat biang ban trei ban kit ban kesar kim pat nang hiru ban wat kam kidang kwa le kai maki kum ju hi dang kwa le kai football dang kwa le kai cricket dang kwa yu kim pat nang ban le ban trei ki ban chim kia ya ka kum do ban pendap ya ka yin kasam ka kekta takadau ka kekta kajing songkha kena om tai kan theng le ka usin rang kum ju anta kajing sngo si ba kajing sngo diaw namar uha bangkit no ya katu kalingkor long kepa krampak dadai bangkit ya kataka lingkor anta kadau pi ki kena samla bat kan the ba chenrang ta sngo thu ba ya ke ai kata kajing kia ladapi jam sa ununu put bapak day ban jam kisabun ki jing jing shito maka jing im jong pi lada pim pen mat ladu menta ngarang su pet itu kena apa om dang ru bun bah drop out 7 8 9 10
saban tho selection ayo khun no isen ai bahaban pe ha dang le ka situation jong kita kena ang tu le ka isen ai bahana mar ba bun ki kme ki pa ba ki ati bat kme bat kapa kidi dang step kila mi kila rum hadukan sha dan ba pencet sha itu ki kun ki kiti e bet ka jong kidi kiat barok shimien step kila di dukan di sha hadukan dan ba shet dan ba tiu hayen hasen na takadaw ka jing im jong kiru kalong rumar bha lecha skuru bon baki thia namar balayu hayeng kemyo thia namar kemi kipa bon baki shwe sho ya dat be barok shimie nata kadaw la da phikwa baka lawe jong phi kan long ka bab bha kan lawe jong phi kan long ka bab dab da ka burom kan lawe jong phi kan long ka bab tikna perkhat bhai kini ki jing ma bar khoi ki ban wan ding ba ka jing shong kha khna kamet jong phi kamde kamet jong phi kade kamet jong blai bat haba kade kamet jong blai nya ban sumar bhaya ka kade ka temple jong blai temple of the Holy Spirit larangi him sumar ya ka kamot ni lepok takadaw ide ban buat ya kirul ki an jong kabalang kirul ki an jong ka sarkar kirul ki an jong ki lo ki baro khoi ni ban tip benia ba nang bagi dum la ban lai na ki ki baro khoi bat kham tam ni ki catholic ni num la ban le tang dala dia ya ki jing jing shitam ban ni le percaya gitu ndai ublai udon ban ni ublai udon ban ni ban ya rab yang ni num la ban le percaya dala dia kamet dia katrang kabun ki jing kwa jong kamet bat kadang ni klan ki jing duai jong ni ka jing duai lang tayeng kasam nila ban ya le percaya kini ki jing baru khoi bat nila ban ko ngu e me pa ide ban buat ikinuksa jong ki babha ombat pe ikinuksa ki baslir adap yu iba ime ipa jong pi ki dikyat pimde ban ong ngarut la shai da he ngam de dikyat hande pide ban ong on dang a he ngam de ban long ko maki ngade ban ya le percaya gitu nama bla yu ngakwa ki kon ki ti jonga ki dum long kumanga kon ki ti jonga ki de ban yo iya kanuksa babha jonga de ban ong ngar ime ipa jonga dikyat ngarung dikyat ime jonga dikyat ngarung dikyat ime ipa jonga ipa tim ngarung thot tim itu baru khoi ki detang kilat jing pen shoy jong suai pihaban sumar bha pakadaw ublay udan barbuat bat ni panyarap yang ni pe yang ne yo ini kedon yo ini teenage pregnancy longom no ket plakot sejerong sakman dia bat teenage pregnancy kon nyalam ya ke ai poverty dan dia ki ai kita kilo apa ki rule ki an ki legal actions ane ki law illegal actions ki ba jide ban tip ki ai ka banja yang ni ladangi ya like ya kini ki rule ki an jangka balabu daka sarkar balabu daka balangte pe hani ki on sex with minors under the age of 18 is a statutory crime under section 376 of Indian Penal Code. Kamu diu. Lada pisong ka, no shenrang ubasong ka, bat ka, kena ka badan hapo jongkar ta ka ba, kat prasnem, kamut uhap hakanika, crime and section under 376 of Indian Penal Code. Ma, de kamut ununo shenrang kun sahab maka dia kaan terapi syongka berkena ke benang hapoka kat prasna karta nanda kawipan ka Prohibition of Child Marriage Act 2006 the Prohibition of Child Marriage Act 2006 hang dia ka ongta kumno any male over 18 years of age who enter into a marriage with a minor or anyone who directs or conducts a child marriage ceremony can be punished with
up to 2 years of imprisonment or lifetime. So tu, unu senrang, uba, ya syongka bakakentai, kabakat hapo kakat pras nam karata, ti, kamut lani manu kibak pen syongka, ndai tang maki, ndai lado kini pa pen syongka itu kena, kamut kihap hakaneka, punishment kabaki ong, haru ars nem kin syak patong, ban, ru kan sadon bat ka, fine. Kajing syak sil ngali kajing syak dan guna. Nang tapang. When was Marriage Act raised to 21 years of you hang ni ki ong apa ka meneng ala ong ye pi hadir ba haka hadu ka sarkar menta kala kwa ban pen kiyo ya kaneka rata jong ka kena hadu arwais nam tambakin padapen mi bahare ya katuka law tambakin la keren kenang ban ai no ka equality between a girl and a boy. Equal. Then the recently introduced Prohibition Child Marriage Amendment Bill 2021, which seeks to raise the age of legal marriage for women from 18 to 21, is said to be pro-woman steps towards gender equality and women empowerment. Kikuat wan penkir ya ka kenang bagian alam ya ka equal rights between the man and a woman. Then the legal action and legal confusion. The Supreme Court of India, in the case of Independent Thought Union of India in October 2017, declares that sexual intercourse with all wives below 18 years of age shall be considered as rape. Another new and progressive legislation protection of children from sexual offences Act 2012 disallow any such sexual relationships and put such crimes with marriage as an aggravated offense. So tu tekadiru kadai kawin na kilo kani legal action baka sarkar kasih baki kino giba syongkha baki kena ki badang kat pras nam japo jo kakantai kamot ki haka rape case. But any case under rape case kamot always is under Rekin Chakem. Icabuk patok. Matakadaw, usenrang hap husiar baha. Husiar baha. Kini baru koi kikias kin 1,000 rang. Bon sen. Nama ke tekan tega laksa. Kebun baha ki eki cing ya kebak tekan tega laksa. Kahaban kit tang nakadaw wajing lek kelumar jom senrang. Ong bagi kenteru kidoi kenteru ki balik kelumar. Tamu bon sen hipat ki senrang ru ki haban kit ya ke ka bakila dam ban le dan bakadaw mi deban ken mau baha baka jing em jam ni kam de ka jing em ka ba ni pen mi dala de ka jing em ka ba ble hi ayang ni ken mau ki ni ba khoi ba sumare la ka jong ka me ka pha jong phi na baka de ka pha ka me ka pha jong ni ka de ka temple jong ble ba ni haban sumare ka kadang em sumare ka kamot ni jat bakla ya ka jing hika jong ble ba ya ka ketian jong ble dan jingkeli dan jingkeli berpindah semua tu keli wat semua wat leran re tang bun kapur pi ai ngaduk kara berjaya dan ani sup lenti I cancel most of the things, that's why. So that I don't understand. Keli, mentah piyok kapur ban keli. Keli. Kon ka kon de. Mana? Bat senrang bat kenthe ruyon lak ban keli. Merelis ang lana. Ay mau pis, hana. Raki ba ko ang piling sa ay mau pis.
Rosemary. Kali, klik.